Hadin jong ketu video kebangadang sidip upload, lamit sa ganaga notification ha YT Studio, bat kata ke notification kade ya kene. Hangne kumba PE ha ganaga notification kathok bangi hab ban sim action mo action required. Accept updated YouTube partner program terms by January 31st, 2027. To avoid gaps in earnings from features like ads, YouTube Premium, and fund funding. Ngatrai la bun na prin jong pi kiba la monetize ka channel jong pi. Pila yo ya kenaga notification ha utu YT Studio app jong pi. Ha kenaga notification em pin haban sim action hapo ka la pui terit jong buna Januari arjar apungyo. Kata bangin haban accept la ne pliang ya kitu ki terms la ne ki kendan bakadang sidep penmi dangshin. Lada pimpat yu ya kato ku video kebangadang sidep penmi thmai. Ta salit pet kenang ya kata ku video lada pide le kiba 4 la monetize ka channel jong pi. Dengan sebut ya ka link jong ka hapok ka description jong ka video lane ha ka pin comment lane ngan bu ru ha ka toga end screen jong ka video. Tak itu pat kibala monetize ka channel jong ki bat kila yo pdiang ya ka naga notification te pin hab ban accept ya kitu ki terms lane ki kendon thamai jong ka hapok ka live with trick jong bra Januari arjar arpungyo. Lada pim accept hapok ka to ka trick baki la bu em te ka to ka channel jong pi kala ban mi issue haki earning jong ka. Te sanyan hang to bathok review and accept. Te pin sayu i kami ka page bathok kumne. We are updating the following terms to ensure the ways you earn evolve alongside the platform. To keep earning without interruption, please review and accept the new terms by January 31st, 2027. Hang ne kala thok syai ba katok earning jongi kala ban interrupt lane kandon issue mo. Lada ngim accept hapok katoka tarik baki labu. Te ban accept ya kita ki terms jongka saklik hang to bathok continue. Hadin kata kan sami kana ka page. Hangne kila thok ya kita ki policy thmai jongka te phila ban pule lada phikwa ban pule hendrai lada phim snyaula ban pule bagi jerong palat te phila ban chu scroll no direct shatrai kadon katoga checkbox pin hab ban check hang to batho I accept the watch page terms. Hadin kata sa klik hang to batho accept and continue dala dep klik continue kan sami biang kum kanega page. Hangne ru phila ban pule lada phikwa hendrai lada phim kwa ban pule te phila ban chu scroll sharum shatrai hang to kadon biang sa kanega checkbox ka batho I accept the short fit terms. Dala dep accept sa klik biang continue anda lada ban continue kan sami biang sa ka wega page lada phikwa ban pule phila ban pule balada phim skyaw la ban pule phila ban chu scroll no direct shatrai hang to ru kadon biang sa ka to last ka checkbox hang to batho I have read and understand this agreement kumta terter sa check hang to hadin kata sa klik hang to batho finish. Hadin balade ban klik finish kata la biang lut nadong syadong amdon kam su ban la AA te kendiat ha ka bayde bat kini ki parlok ki bampat la monetize ka channel jongki ngala ba dang bun ki bampat la sngathu ya ki an ki rule jong kanega YouTube bun ki bamut batang bala yo ya kata ga 1000 subscriber bat kata ga 1000 kanta ka watch time ki mut bala tikna bakin yo ban monetize ya ka channel jongki handre kamlong kumta mo lada phila yo makna 1000 mut subscriber bat kata ga 1000 kanta ka watch time ru anda phila de ban apply bat submit am ki YouTube team kin sa check ya katoga channel jongpi te hang ne ngan yathu ki kita ki YouTube team ki check ya katoga channel jongpi to nongkong kade ya katoga 1000 subscriber bat katoga 1000 kanta ka watch time kato te kade tangkum ka entry pass mo ka ba phila ban yo ban apply ya kata ka monetization handre ki main pat ka check ya kine haswa bakin approve ya phi ban yo ban monetize ya ka channel jongpi nongkong kin check ya ka latest video jongpi lane ka video bathma jongpi bat kin check la ki de name ki original views lane kita ki organic views namar ki don ki baju le thok ya ka YouTube da ka basu thit ya kita ki views da ki bots mo bat kin check ru la ki de name ki original content phi upload lane phi sim da ki video jong ki be bat su edit malu mala bat phisa upload ha ka channel jong phi ki basna kum kita ki video ru kanom sya re kin penhap ha kita ki kerdan jong kita ki reuse content dang ta kin sa check pat ya ka most popular video jong phi hang ta ru kin sa check la ki de name ki original viewer bat hadin kata kin sa check ru ya ki jat video jong phi lane kita ki kategori jong ki video jong phi amde ba pin chu upload la ka upload na phangkat balap bayo nangta kin sa check ru ya katoga channel jongpi kadon na em ya kita ki active community guideline strike kata kade ka strike la na ka jing pinsitom ya kito ki content creators ki ba pen ya ki an ki rule jong ka YouTube lada don kum kataru ka YouTube kanong pdiang da ya katoga monetization jongpi nangta ka check ru ya kita ki low effort content kita ya kito ki basu sna la ka sna ki bom don jing mut mo don ki basu ring ya kito ki ba perform ha ki stage bat sa upload ha YouTube pat don ru kito ki basu edit da kita ki slide show mo kito ki dur basu slide show bat ki shu ai bat jing ruai bat ngalap ru badon ki channel ki basu edit lyrics ya ki jing ruai jong ki bru kito ru ka YouTube kanom syara namar kito kin hab haki reuse content bat nangta kan check ru ya kita ki mass produce content kita ki mass produce content kamut ki ju sikiju ki jat video ki baya stream ibe ya ibe nangta dang pun sakibe ki ru ka check kum kato ka two step verification jong kato ka Gmail jong kato ka channel jong phi nangta ka check ru la phila dep ban verify em ya kato ka mobile number jong phi nangta phila dep ton na em ya kata ka advanced feature
Bat nangta ngayu baki don ruki channel ki bakim don ya kitu ki logo ki banar bat ketuka about section ma ketuka about jong ketuka channel jong ki kita ru ladakim don ka YouTube kanam pediang ra ya kataka monetization jong pi tekum ta haswa ba pin apply ya kataka monetization pin ha ban check bha ya kitu ki bangalai thu ha ketuka channel jong pi nama lada don ki jing tuna ha kitu ki bangalai thu em ka YouTube kan sa reject ya ketuka channel jong pi tekin diat ngan advice ya kitu pat ki parlok ki bajumlin ban lek ha ki comment box jong ki brio ban ya pha subscribe lane kataka shop for shop lada pi subscribe ya ngaruk kan subscribe ya pi kato kan pensniu ya ka channel jong pi kanom grow re dalai leru namar ha ka YouTube am kamen hi ka de ya ki views lada de na ki watch time ru pi yo na ki views lada de ka channel balak kamai ru ki kamai na ki views am de re na kita ki likes na ki subscriber ki yo pisa handre na ki views tekum ta lada kitu ki content jong pi hi kimler tekum ta utu bru ba pi pha subscribe lada kitu ki content jong pi kimler pimut untre hi ban page ya ki video jong pi onda pi pen mi video tekum ta la longkum ba pi pen sniu ma ya ka to ka channel jong pi namar kitu ki bru ki ba pi pha subscribe kinom ya tre ban ya one page ya kitu ki video thama jong pi tena kata kada pide ban complete jimut hagi content jong pi ki balak ban aji mentoy la ne pensnyo tenat ya ki nong page onda ki nong page ki snyo tenat ya kitu ki video jong pi kin sa page slam ya kitu ki video jong pi bat hangta pin sa yo ya kita ki watch time mo bat kad hadu ban dadap 1000 kenta kata ka watch time em te ki subscriber ru kin sadap hi 1000 daga bajem telara dei ba phi jumlin ban pha subscribe ya ki briu la ne ki parlok jong pi sange no namar kato kapan ketak sikat de ya kato ka channel jong pi kanam grow dari leru bat sakana ko be pin haban kan mau ba wat lada pila yo makena kata ka monetization ru henry kumbang alai thu ba ki de ki views ki ba kamai pisa ya ki content creators telada pim trisitom ban yo views te kam to ru kata ka monetization telada ngasu ai nuksa ya kana monetization am kane kasulong tang kum ka bank account ka ba pipli ha ka YouTube henry lada pim trisitom ban yo pisa ban lit them te kan sude tang kanam kanam don namar hadin ba pila yo ya kata monetization em pin sahab ban tre ar siapan ban yo ya ki views bakin sedang ban kamai te ha ka bakat du hi ka de ka jing tre sitam jong pi hi ya ki content jong pi am ban chulet pan jing rap nang ne nang tai kumta ya fokus ya ki content jong pi ya continue ban upload man ki por namar pim tip ha kano ka video jong pi kan viral anda la viral ki video jong pi hang takin pin sayo lut ya kita ki ki ba pi kwa lada de ba pi dang sedang ru pin sayo ya kita ki watch time kita ki subscriber kita ki monetization ba lada de ba pi la monetize ru pin sa kamai tementang athrai lengba kana video jenga kala ajing yarap pi sibun la pi de ki content creator ba thamai la ne kito ki bala kamai ru nganget ba kana video bari jenga kan aji mentoy ya pi telada pisngau ba pi yo jum toy khendiat khansad ru na kana channel tesngau ba bat klet ban ai ka like jong pi ban ya share ban nangta ban subscribe lada pin pat de ban subscribe tengin ni siam hakabe pat ka video jenga kublai sibun